Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi. Te mynta nga don hangne ha Upper Shillong. Te nga tip ba naduh ba une u khñiang jingpang u poi ha kane ka jylla ka jong ngi, baroh ngi la don kata ka mynsiem jingsngewsyier, jingsngewkyiuh. Te nga kyrpad na phi ba ngim dei ba don kata ka mynsiem jingsngewtieng, jingsngewkyiuh, namar na ka liang ka office DC ka la pynjari da ka curfew kaba 48 kynta. Te na ka liang jong ki shnong ruh ki la pyntreilang da kata ka jingpynjari, da kaba kim pyllait ïa ki kali lane ki briew kin ïaid ha surok. Te ngi sakhi da la ki jong ki khmat mynta ba ym don kali shuh kawei lane briew ba ïaid ha surok. Te kane ka jingïatreilang jong ki paidbah ka pynlong ïa uta u khñiang jingpang ba un ym sa phret. Te la kyrpad ïa ki paidbah ba kim dei ban ïa mih ha surok, ngi dei ban ïatreilang bad ka sorkar khnang ban lait na uta u khñiang jingpang. Wat la ngi shong ha ïing ngim dei ban don kata ka mynsiem jingsngewlyngngoh, hynrei ngi dei ban ïatreilang bad ka sorkar ban lait na uta u khñiang jingpang.